Ki khubor ka bate si TV. Ka kam da ka Mahindra Power Roll India's #1 generator. Pinlat ka khuslai lahamiet ne shai. Spare parts but service ru pinyo klem jing khuslai. Ka ICA ka pinkre ya ka laway jongpi. Nakabinta ka tuition but coaching ka babhata mi pi. Yasno but ka ICA. Hadian ke jeng Khlad no jeng kong penchai bare ha MCH Hospital Jowai ke kong beautiful bare kala Ujor da ka FIR persya igi doktor barki nurse jeng ke hospital sarkar bar kala keno bagadon ke jeng le authority bar ke jeng bom a jeng sumar ha ka por ke babyang ya ke ka FIR la Ujor officer in charge ke Jowai police station ha ka santrik ujali arjar san katkum ke FIR ke kong beautiful bare kala ong ba ke hospital ke dek blabut nam bat kum kini jing jia kila jia tang mensuaru bat kane ka wanra ig jing bat ke jing tu nong yek babun ki long yeng halor kane jing jia kong beautiful bare kala karpat igi bor jong ka an bat panlong ka jing toket ke babania khnang ba ki we ki nom ngat shu kumbangat ka long yeng jong ka kumban sepen kan mau hang ni kong penchai bare ka balai phnyos nam karta nakshnong jalaphet ka snong ka blan East Janti Hills district lawan sa MCH hospital hakalaitrik ujaliu dak jing thu banwan kha Khyllung handai na kadaw jing jur par jing place nam ka Khlad no hakamit jong sautrik ujaliu hakapor khandai steng badi Khyllung bidan hakpo jong karu ila Khlad Hey.